Ka President jong ka ri India, ka Droupadi Murmu, kan pynkhreh ban leit jngoh ar sngi ïa ki bynta jong ka Jammu and Kashmir naduh mynta ka sngi. Ka International Monetary Fund, IMF, hynnin ka sngi kan pynkiew ïa ka GDP jong ka ri sha ki 6.3 na ka shispah, namar ka shah pynhiar sha ka 3 na ka shispah. Ka jingïalang jong ka 8 BRICS International Competition Conference kan long ha nongbah Delhi naduh mynta ka sngi. Ki myntri bar ri jong ka European Union ki la shah pynkylla biang ïa ka rai ha ka European Commission ban pynsangeh ïa ka jingsiew sha ki bor ba dei khmih ka Palestine, hadien ka jingïalang kaba la shong kyrkieh bad ki nongïalam jong ki ri Arab ha Oman. Ha ka ICC Cricket World Cup, ka India kan ïakhun pyrshah ïa ka Afghanistan mynta ka sngi ha Arun Jaitley Stadium kaba ha New Delhi.